Kajing ulong jong kajing dawa jong ka Coordination Committee of Register MECL Employees Association and Union na ka sarkar jala bakan bakli ban siu 6% ya karam jong ka MECL bat ban num IT ban penya ya ki distribution circle bat ki substation se ki company kamsem na long tang kajing khun ka momoroi jong ka seng hanrai ka danru ka jingkersyan na ki dong ram seng san pathai ki badan hapok sarkar ki seng balang bat ki pai ba pla ki nong yelam katai ka kenhun haka khnai tari ujeliu kata hadin katu kat ni kenta bak sarkar jela kalapun bena ya katai karai haba keren silat pathai ko bor u vice president ka coordination committee of register MECL employees association and union uba arjur khar ulong ka jiola jengki ban pensngo halor ki mat jingdawa jengki hau ba met ba ubolong lompang ki yingdawa thaw ain ka jela kumjuru kumu president ka UDP ka badai ka seng ka bakarsan ya ka sarkar MDA ka badan hapo ka jelam konrat ke sangma ko mutirang ba ya ka jingi ki jengki namar ka jingla jong te nong elam ban budien bat ka sarkar wat hadu ka step jong ka khnai tri ujuliu bo on khot ya kendu iki harangkat ke jenlang mutirang ba konrat sangma ai không lấy mà ya chief minister Jomi cabinet colleagues di Jomi the team the honorable speaker the political parties berhak irrespective mah ibadah pok ruling opposition namla badna yang pertama nomor bagi haban approach ke dia berhak ki NGOs bat kumjur individuals consumers hakaba ke cabinet Kashim ya karai menne asmo ba kalong kabade ngi ai ko blesi sha di speaker basim kya ya kan ni nama fisu thoi ba berkhat hi ban tip ba phang gini ki jinglong jingman ki issues ki ban pakai mesti ro ka be ha ki khot ngi ban interact ha ki singiru ko ai ka jing shai sha ben shim ya kono karai na kaliang ka jong i ba ka party ka jong i Bila khot ini ngila ayok ban brief ngila ayok ban pun ban kata gede ke ban i la sutho bham haka ba ila scam lai i ban idon sia kita sincerity ban ni pen ke facts and figures ke ibar khot do ban suong ba ka MSCB ka do ndai ha ku mangala jo krani ya ketika 850 crores ni kami ajing harap dakan ni hingi haban seal ya kini pensioners ban ngimla ban seal ci kini balai ke jungi ti kini gede ke hab ka ila shai bham but is not who you can seriousness jangan but yang to ti menne suddenly mustap ikut kaki ini tinggi haban pedang you kan ni buram yang tak ikut ke jong ni aku boleh share kata but it so happen ba chief minister Iwan hangto namar maybe kidan ke jingya kendu hakalor ki kum ke jing ong ba nak bentak ni ke COVID-19 mak ya keren ba kumno begini ya chmat te join lang CM hangto te ngiyo ban pancai ngiak ban shim kan kalat ngiak ban pensyai bahai ngilak bri bahai ban mingiri pensyai ka jing ka jong ka finance ka yum rengi ngi ong kata ada dai kan nyusan persen piala belim la 4% ban ngir kum kinong trei ngin ai kata assurance ban ngin kono come up with the policy hakano kom ngini trilang tamang ngilak keren syai mana ba kam dai belong tak siliang kam dai belong tang siliang batru hakini ki por ka pemerintah ngan ban yang ni ngidon kami UCMD ka tim ke jongi hakaba ban guide yangi ban yalam yangi ban advice yangi ban pen yangi ban la kadan kam ban mahir yangi langi don kono ka jingduna hangi te ki head of the department ke jongi ki ban wadaw yangi te kata ka de ke bang ngidan kam ka atmosphere hakaba ngin tre kam ka balong open ka atmosphere ka ban fear psychosis kade kata ka ke bang ngia keren bat lu along syai bang bat ngiru kum ginong tre ngila aga commitments ba ngin sawan very soon banwan ra jigini short term syabanta within 6 months pini ka result lada ka kum ngiakat ni mane siam la assurance ba unsim yangi into confidence ba de ka management ka bakin create nang ni mano banwan ngimtip ya kata ngin yapek bat ngin ka liang ka jongi ngi ong bangin aga 100% commitment nak bentakan ni organisation nomor sisen kasngi stangkat no kartu kan ni por ngangan chong khai ngan haban im nang ni ka pensions ka jonga ngan haban yo nang ni tengah kwa hiban i bakane organisation ka jongi kan kiu syahmat bat kan syuthu fi menta lar ngim dan ni ki loans ki jongi lar ni improve ya kan ka loss ka jongi takabut ni la poho rai nak ada peng haban service ki loans ki jongi fi takada ngi syam syutom gen te handai ba banong nyop kurur ngadan kata target ki perlok ki jonga ngadan target sebegini keren ba kumnu ta angin target ba hakan ni ka sisnam
kumnu nak ne ka nyopulun ka average nyopu crore ka average ngila ban target sak pa crore bang nyo ka revenue ko jongi hadai ka e ka bang suka ban ngi figalong yakini ki loans ke bang don ke nama fi ha bang build up yak infrastructure ka jongi kum galeska kum new umtru ngishim ko loan ki bada khatsa khatan 4 crore te fisung tho ing ha ban service ki loans interest ki don te plus ki ki loans ki bang don fi te kata ka de ke bang ya kran ba man ne ba siam golong ba sngoba ban nakaliang ka jong piru pinyarap ini kumjuru nakaliang jong MSCRC regulator fi hakaba nakaran chikran ni kene ndai belong siliang kai ndai belong siliang laga government ka kwa ban subsidize no categories of consumers ndai kadai ban subsidize nakaliang ka jong ka katkum ka electricity act kan bakan 65 section ban pengat apok MSCL kan nakabanta ka jing mento jong no ki category of employees nai ngingim dai belong ba penambat ini kan pi lo government kalaban subsidize kan di persya kan ngono harai dak ba pi reduce ka tarif ka jongki ka ban kata apa ya ka MCL revenue kan